Kakinhon jaga Executive Committee EC jaga Khasi Hills Autonomous District Council minta kasi kishpotra inaila aja aflai ke akhir banjure bi Khasi Heritage Village ke badan Hamoplang East Khasi Hills yakane kinhon lai lam chairman ke KHADC ba lam prang bala ha ka jingdan lang kit khaj ke EC ba ki para MDC ba kane ke jingle jure bi kane Khasi Heritage Village kade ban examine ni ka jaka na ka benta ban pelong bi ka tamasa monolith festival hau banain opera aja aflai ha bakran hadin ka jingle jure bi Khasi Heritage Village babla ulong bakatong ban pelong biang ya kata masa ke monolith festival kadai nak benta ban PE nam ya kajing rispa ka jaj benrio ha ka bede bakariti store baki wiki de ula ban rap mana kaliang ka sarkar jilla kajing alam menteri rang ba ka jilla kon lat ki sangma kala ai kajing kersha ni ka district council ban pelong biang ya kane kata masa monolith festival tang ban PE nam kajing long tanrai kerpang kiriulum hendai kane kata masa kan kentiu ka tan nok plang ha kaliang jengok kai perthai yang sengau yang ban penpau yang kadak je sungi yang belai leng bag ni ke sengi ya ke ban kaliang ka executive committee jong Khasi Hills Autonomous District Council haring kat lang bat ki officers nakaliang ka sarkar jela ki bakentup nak PWD department PH department bat nakaliang ka MCL ngilayo ia ka ban wan jingo ia kene ka Khasi Heritage Village hang ne po mau plang wa ka jing thmu ka ba kong san ka jing wan ka jungi hang ne kalong na ka benta bangin penlong ya ka moonlit festival hapo jong neusnem kata kala banlong haki tayo ningkong baar jong benai Disembar tede halor kene ka man na ka liang jongi ngiwan hang ne ban pej ki kam ki bakong san ki bangidon ya ka ban le ha ka bede bat ke jing pen kre pen krum ya ka te ka festival ka bangin sa penlong sien te na ka liang ka executive committee ni sngeu ya ka ban ai ke jing khuble ke bakar pang ya ka PHE department PWD department bat na ka liang ka MECL department ki balai sim khialang ban yawan ha ne ka sengi na ka benta kajing pen kre pen krum harbi dei bat ketika festival de saistin ai khuble gini ki ofisa na kaliang ka sarkar jela ha kajing ya syong meeting kajungi menta ying trip kajing wan kajungi menta hang ne kalong bangin pej ka priority ka badon kam ka bangin le akman te yakine ngin ya hagini ki khendiat sengi ki banwan ngin sedang ya gaban maramot ya gaban renovation kat ka ba idon kam ka ba sya akman tang nak ben harbi dei bat kejing penlot kat mentang impat simle erma kat nu ngin penlot ang ne tigene ke sengi ka bangiwan ban jurip ban pet ki kam ki ba sya akman bal se haki khendiat sengi ki banwan ngilala ya ka ba ngin hab ban penkre ban penbit penbiang ban erma ya gene ke jinglot harbi dei bat kene ka jing penbit penbiang penkre penkrum yeki kam ki ba hakmat nem arejar khatsau khatlai khatsau bangi pelong khadu ya gene ka festival hari ngim siam layo syu bangin pelong festival kene ki snem ki basa dei halor kene ka nongrim basa sisin ni kwa biang bangin pelong ya gene ka festival mari ngi suthu bangani ka moonlit festival kum bangila pelong ini ki snem gi baladem ngi i bangani ka way ni festival ngala ban ong ka bapau ni ki bapau nam tam na boro ki festival hapo ka jela ka jongi te dei halor gene ka man ngi kwa ya ka bangin penlong biang su ya ni ka festival bala dalong bala li tingila ban le di montuli weekly na wat daily festival hapo jo ni ka chaka kum si benta bangin showcase yang perthai ya ka jingriu spa ka jongi har bi dei bat ka riti ka dustor ong baga fun constraint gim don re ga pisa ban penlong ban lo snem te le na ta da ba na du ar ja khatlai gim la ar ban penlong ya ka molit festival te ha ka sin pat nila ya thmu ban penlong ya kane te usi yam la shim khia te ji sia usi yam ban burong la dei ban don lang ha ka singi ban wan jurip lang tang ba don ga kam ko bakar ke ba hable chdelhi te ula pha tang yangi ki em pan pe ya ka kam pat ngen I report you ada lawan phai na po Delhi no tang ta 60-40
60 40 60 ya ka council 40 ka hima belum malah saya kan kanya yo superintendent engineer naga council lawan ulang unsna ya ka DPR detail project report unsa please po ka isi kemar ka isi ya ta por gi unta tingim laban batai pi babat pi kane ka de ka sin ka benong kong ka ba kan penlong festival ha por jonga am chua ngam de re ma record kidan am kayak nong na bu nong ada skonsel ke upar o ka record ngatingam pan go through lok ayo nong bat ka du nong ngas ngeu ban ong ba kadon be ke jing yo nong bar ka jing thmu ko ba konstan i ka lo bangin showcase ya perthai ku mga ong ya ka jing rius pa jongi ha ka bi dei bat ka riti ka dustur tengas ngeu ban ong kita gi dei ki jing yo nong ha bangi penlong ya ka festival local MDC kam to binti ka hima mo plan so kemen ba ang yo ban ila yo karai leta iskom tipo jiram di ba penyat sing sim bilang shiram ta kumba armaitam ba la sim karai ban pelong ini ka mon festival hang ni po mo plan te aju por nga kumbogi iya men charge jo art culture ide chairman jo ka management committee jo ka khasi heritage village ba itu podom shag la dang jitu ka isi da we ka isi da tmu ba pelong ni monlit endai simnala tere ani ka sin ka ba mentala yo ban sim karai ban pelong na ba anga hajuk por na so ban pau di sungu na le gas comment po jilang jong uchim star bla im sim yegi ka council bangin organize di program wat pong ni monlit festival te hoj kala long sia ka ade belong arsin di monlit festival hang ni hawajar kharwe ba ja khalai bar kala rachi sha ya ka kumnu ba wat ngaru ngapadi ya ka riti dustur jong kasi khara badon ni kariyo masih jungi te de 5 menit festival bela yo ban pedi bar om tang ata ka jing pelong na council ni menit festival kala kenti ni ka than ka jongi pani ka council bar hangni lo niuk jat do prime minister juga India Narendra Modi kenal lo aniuk jat ni but ikwa ban nang kenti ya ni bar susu hot ka jing yawan menta kasi 8 bet de ICM de kam ki na wan dan ting dan tamangi bar gila khot lang ni pon na leki officer leng kapiludi PRC bagai misel bar dalang ban yawan wajurip taksi ke gi jin dan kam te blog mene ka nuang ni mang deng gi dangon majurip ta ban pe ki jin kam bat thai na leng joki department fair kam tam ka department juga council mo yang gi jin kam bar ka bolong ban organize ka Multi festival dan kam ka komiti ka pakerpan tini ka ti ada menta pat ni pat yo ban constitute ya ka tin constitute bar kubang mede ba hatu ka dan jio no ayu kan ka bondet te ane mar ko balong le council mun chuang ni pat simla pelong ni program ban kamai tede kumno ban showcase ba pen i ya ka jingdon kaspa ba jingdon karti sur jongi te kita kilong ki jing fa ni por te ko maglong wat adu mentar ko bodong badai don ke jio no pat don do tata ni don jinglong to ni man ni ka heritage tan ni activity ba wani ka jing yo otlong be ni ka mon festival ta kan long ru ondai tang ka festival na ba tang sisen lanu ondai lala in plong malaksem bar kani ka heritage kan dalok sisa ka jaka ko ka ba itnar ban khing bang ya ban plong ya ka ban sustain na ka por sa por ban bakan kan tiu ya ka jko ka kham tam lei kumno ban pani thu ya yangi sakwi pat ki ri jko patai bar kham tam nei ka long ru ko we na kilat ai ka ma jam na marba na do bla plong ni ka mon festival ni ba ngin ga anyu ibre ba ngidon kini kala kuntang kalong si benta ka ba pinyi na chu ni ka ba ora kana mojomi bar kala na ketiu do ye kinong wan jba ka perthai ba wan chini ba kala ai kama jam di samla chu ka yo ban longkop ki guide mo te ka notam ni la ketiu di kasi heritage village ba ngit ba apo jirang jo CM ba CM ba don bon jungi jigla jungi ngit ba ngla ba ketiu ni ka khasi heritage village khamtam e ki bakti kijat mar kani ka khasi heritage village la ya penyatlang kyong ka management committee pedeng ka hima par ka council te jite lang ka hima council ngai bangla bangtiu ban perlong ye jing anut ki jonginan ni spat khasi heritage village